Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki pulit kari Bhoi district ki layo ban Kynnoh ya ki Ngut ki brio ki bala Kynnoh Donkti ban penbiet ya ki Samla ban let penyaso bat ka sengking atyar ka Hnlc trap National Liberation Council. Kat kum ka khubor na u Superintendent of Police kari Bhoi district u Giri Prasad laya thu bagi pulit ha ka ar pulai tarik menta u banai rempang ki layo ban kem shwa ya uba Benjamin Sotun Lok jong kong rithyang supai nakashnong paham lapong Bhoi district halor ka jingdon kti ban penbiet ya ki Samla ban rung sha ka seng Hnlc lingba ki lat social media layat huru baha ka jing tokit ya u Benjamin Sotun layo ya ki sakhi satar bat lingba ka jing phla ka jong u layo ban kempat sa ya uwe u badon kti ya obra tip kerteng kum u Genesis so khwai arpulai snem ka karta na pathar khma u Genesis Sotun u bade u bashong basa ha kashnong so bar Bhoi district layat huru ba Benjamin Sotun lembat u Genesis so khwai ki don ya ka jing thmu ban thau ya ki bomb improvised explosive device ha kane ka benta na kalyang ki pulit kari Bhoi ki la register da ka case hathana nongpo hapo ki kendon an jong ka BNS bat ka jing to oket ban lap dien shu ya ki wei de ki badon kti kanang ya chakman